Kohanmen ko para ko samlabit but ko have barit baro how Jesus Christ haga gospel kebamanta kasngi kebangidang syok sngaw mantan kai hanga badiepi kamat pusan shpang kahok bat kajing sbun kajing lebha kajung uturai yala kibreu yala ki nongtre ki jungu tehagane kasngi haba ujisu hidalade ukhod weringai pi ban pusan halor kane kapang token kendiat ngin pej ban ngin pusan kanotrai u le hok ha kajing em kajunga kajung pi hadu kanotrai u le sbun u le bha nag banta jungi ki khun ki jungu de mata kadang ko aban bu akhmat jung pi kane kajing kele hato shisha ma pi ki bios ngeu ya kane kasur ka jung trai ha kane ka step pilayo man na em ya ka hok ka bau trai la le ha ka jung pi pe na do bas dang ka jung em jung pi kumo breu kum ga breu kum ka long kmi kumo long kpa kumo samla kumo khana ne khana red ne kum khana school pilayo man na em pilayo i na em ka jung le hok ka jung trai ha ka jung em ka jung pi yo le se habang ibu kum kane ka jingkeli hakmat jungi yola se ni ong ba habang ape yala ka jong ka jing em ngam yo mat ka jing le bha ka jong trai kane ka dei ka jing duna ka jing a ka jong pi ngi ngim pej ya kata ka jing sbon lane kata ka jing le bha ka jong trai ha ka jing em ka jungi ngi ngim nyau ya kita ki kam ki ba bha ki ba la le ha ka jing em ka jong a ka jong pi bon sen ngi khabrep ke khmat jungi ya kito ki kam ki babha ya kito ki kam ki baphala ki ba utrai la le hanrei ngi kloi ban yo I ban ngi kloi ban nyeu ban snau ban tep tang kito ki ba ngi yo mat khamtame gi jing snau si gi jing snau diao balai ngi yo mat kito gi jing snau si gi jing snau diao balai ngi yo mat kito gi jing gi jing jinjar gi jing em ngi ngimpe jala ka jong ka jing le ngi ngimpe jala ka jong ka jing tuna hanrei ngi keno ya trai hanrei ngi ong ba de trai balai shisha mele kat kine ha ka jing em ka junga balai shisha me a ya kana ka jing pang ka jing stam balai shisha me sha ya kine ka jing ka jing jinjar ka jing sosat kalanot ka sipa ha ka jing em ka jungi kana ka dai ka ba mangi ki breu ngi le shisha ngim da nyau ngim da pej na ngim dala ban yo I ya kata ka jing baha ka jing subon ka jong trai ha ka jing em ka junga ka jong pi ha ka gospel ba mata ka sngi ngi yo sngew ba u jisu u ayangi ka ne ka jing thu khana ne ka farsi chopang u trai jong ka bris owan u ba khot ya ki nong trai ha ka kanta ka ba pher u la pha ya ki nong trai jing u dang step u la kular ya kador si denar si sngi habau lej pej biang ya ginong tre gi jungu ha si teng sngi u yo I biang ya ki breu ki badang yeng ha yeu ni ha surok u yo I bakim dan kam uturnai udap da gajing sebun uturnai udap da gajing sngew diaw na ga banta jungki namar omdon ba ai jing tre yaki u khot yaki ong wan tre ha ga bris owan junga ban ngangan siu yapi ka bai nong si sngi wala da mental no pai sngi kajo sa shi sin wala pe biang ya ginong tre ki jo ha ka por chan mit yo I bdang don ki breu ki bompat yo jing tre ki dang su yang asurok om don ba khodi ki om don ba wer om don ma jing tre ki utrai badap da jing sebun utrai badap da jing isnei uperkhan na ka banta ka bha ka miet na ka banta ka jing don kam ka jungki de na mata ka daw u khodi ki wan tre ha ka bris awan junga ngangan su yepi ka bai nong sngi ka jing sebun ka jung trai ka jing perkhat ka jung trai na ka banta ka jing bha ka junga ka jung pi na ka banta ka jing mentoi ka junga ka jung pi kanai ka jing bha ka jung trai kanai ka jing sebun ka jung trai jungi hanrai mangipat ngimpat tiau ko hanmen ko para ban yo I ne ban yo sngew ya kane ka jing sebun ya kane ka jing bha ya kane ka jing perkhat ka jung utrai na ka banta jungi I wei pai wei
kumbong mene ngingim yo I ya kana ka jing bha ka jing u henrei ngi yo I tang ya kita ki kiba ngiduna om dai butrai ba aya kana ka jing duna ha ka jing im ka junga ka jung pian rei dei mangi hi henrei ngi pat ngi keno ya utrai ban ngi hadin baladep jing trei ha ka por ban ai bible la ne bai trei ya ki tong inong trei utrai u khot kaju ya ki bakadu ai kaju kador ya ki bawan trei ha ki steng sngi ai kaju kador nama berkumjuru ya ki to ki bawan trei dang step ai kaju kador balai ai kaju kador balai ai namar ba u lakulare ki ban ai kanong trei ke basisngi kanong trei ke basisngi nado bas dang trei kito ba trei dang step ukular kanong trei ke basisngi kito ba trei steng sngi ukular kanong trei basisngi bat ki ba trei ha ke pol jan medru ukular ki ban ai kanong trei ke basisngi ule hok yang abadia pi utrai judon jingle siliang na ke banta junga ba jungpi ladang ilong ki baduk ladang ilong ke berispa ladang ilong ki babit ki babiang ladang ilong hakano kano kurukom hakano kano ke banta jung ka jing im ka junga ka jungpi ne ka jing long ka junga ka jungpi utrai ule hok jule siliang ju pet siliang hangi ki khon ki jungu ule ya ke ke ba ulakular utrai ulakular yang abadi pi ule ya kata kekular badu pendam hok ya kata kekular ke ba ulakle Henry ngipat ngilong kum kito kibreu kiba trading step ulakular yang ngil barok hakaju korkom Henry ngipat ngimsim hun ya kata kajing sebun kajong utrai ngitip baku mangyomo kat bangi dangdan ngidang kuang ngidang kwan kane kade kajing long kajungi kibreu ha kane ka perthai kam tame ha kajuk kajungi ladang ide ya nakano kano ka jaj benriu ladang ide nakano ka niam ne kari ne ka jela ne ka benta jong kane ka perthai ngilong kaju ngim sem hun ya ka ka bangi layo ya ka ka bau trai ula ai na ka benta ka junga ka jungpi kane kade kajinglong kajunga kajungpi utrai khot kan yang abade pi ko hanmen ko para bangin kela ya kane kajinglong kajungi bangin yo ina kong na sabe ya kajing sebun bangin yo ina kong na sabe ya kajing bha kajungu bangin ong ba ka ke bangadon ha kajing im kajunga de kajing sebun kajung utrai de kajing bha kajung utrai ladalong ka bakmen ladang adon ke jingsuk ladang adon ke sipa kade ke jing ai ke jung turai ngide bandon kane ke jing kloi ban pediang ban yo I ke bau turai ule na ke benta junga kade ke babha wala dang adon ha ke jing snusi ke jing snyo diau de turai yo le se de si benta de ke jing le ke junga kade ke jing le ke junga de mata kedau ngim dei ban ong ba ngim dei ban keno yo turai ngim dei ban yo I bau turai ule bom hok ne ule siliang na ke benta junga Bad haka juga por ujisu khot yang abade pi kohan men ko para bangim de bandon kane ka jing bisni kumba kine ki breu ki bawan tre nang dang step ki don ka jing bisni ya ki to ki wei ki ba wan tre siteng sngi bad ki bon tre ha balakut ke sngi bad om de tangka ba jing bisni jung ki ya ki to ki para nong tre ge jung ki henre ki don kata ka jing pi hun na ka banta utrai Kim sim kan mau ya ke ba kilai kular badu. Ngim de balong kum kene ki breu kumju. Utrai khot yangi. Bangin don kata ka jing pediang ya ke ba ngiyo. Ya ke ba ngi don ha ka jing em ka junga ka jungpi. Kane ka de ka jing hikai ka ban kong utrai u khot lang ba ka gospel ka ba manta ka sngi. Bat kumju ru. Ngiyo I ba hakasam ka ba arpusan dekat kesam arpusan dekat kebesau ban ngirwai man gapori kata gejing ruai mo gejing ruai ke bangi ruai ya kalenti jung me to kedau bato hikai ya gejing sisa jung me kan petin yang ngako trai kesam ka arpusan bangi sat ruai bangi sat pule man gapor utrai open I ya kalenti ka jung u yang ngabadia pi uhikai yang ngabadia pi bangin ya
hakalanti ke ba ulak kedau ulak peni ulak kedau yang pada pi kalanti uhikai yang ai piru baniat ya hakane kalanti hanrai kan mau mangi ki berupat ngidon la ka jong kalanti ngidon la ka jong kalanti baniat ngidon la ka jong kalanti ban pediang ngidon la ka jong kalanti ban snyotu ne ban le kanai kadai kaba ngilap naka kejing pulai ke banengkong kabaong na kejing pulai ke banengkong ba kejing kalanti kejing utrai kaper na kalanti ya jungau breu kajing mur kejing perkhar kejing utrai kaper na kejing mur kejing perkhar jungau breu kanai kadai ke basisha ke bangiyo sngau na kejing pulai ke banengkong ban ngilap ro sisha ban ngilap ro sisha komno kajing perkhar kejing utrai komno kalanti ke bauturai ule na ke banta junga jungpi kaya per bak labak na kalanti jungi ki breu na kalanti jungi ki breu habau turai yo i bayanga mangi ki breu jung o ngilap het junga yo nado basdang ka history jongi ki breu ha ka kitab Genesis uyo iya ka jingi aj bakla jungi namaro la khod ingi ula pen i ngi kalanti utrai uai ke jing sneng utrai uai ke jing sneng da ka ba penslei ya ka perthai barok kawai kanai gadai kalanti ke jung utrai ka jing hikai ka jung u ka junga ka jung pi ka jing pen i ka jung u ka junga ka jung u yang abade pi bangin dei ban yaj no kalanti ke baba ha bangi la yaj laj na kalanti ke jung u habau la hikai habau la pen i yang i kalanti kumang iong ha kasam ngi la yaj bakla na ka to kalanti ngi la tam sneng ya ka ke jing hikai ke jung u ngim nyau kori kata kajing pen i kajing kedau kajing u yang i kalanti hanrai uhikai yang i haba uyo i bangi aj bakla ban ngi iru kajing per jong kajing mut kajing utrai kajing perkhat kajing utrai na kata kajing mut kajing perkhat jongi bat kalanti kajing utrai kabangilap ha ke kitab Genesis kalau nong ke bar poar dokot iwei bat ar kumno u blei u khot badu wer ya u Abraham ban terwaknya ya lau jong ukun kadang kajingnya per kajing perkhat jonga u breu bat kajing perkhat ka jong utrai ngiyo iru kajing per ha kalanti ka jong utrai bat ha kalanti jongi ki breu kajing mut ka jong utrai kajing perkhat ka jong utrai bat kajing perkhat jongi ki breu kamtame ha bau khot yo Moses u bomlong u breu babiang bomlong u breu bastab bomdang bam kren u bathlon ban kren hanrai u jid yu banlong uta unong yasaj banlong uta ulenti na ka banta ki paj Israel ban yalam sa ka hima ka jong blai udon la ka jong kalanti om dei kalanti ka bamanga mapingi perkhat om dei kalanti mamanga ngi kwa barkum juru ladang ngidang yo isibun kalanti ki bauturai u khot ban perkhat ya kalanti kajingnya per kalanti kajung u bar kajungi ngipan ngidon kata kajing isi kajing le persai kinong sun han reu trai padu khod yang bangin i bangin duai na ka benta kinong sun kajungi barkum juru trai habau yo i kata kajing tuna kajungi ula aban penlaj im yang abadi pina ka pop hakiwei pat kir kom han rei udon la ka jong kalanti ban pa ya lau kon ban marwai sa ka perthai ban sa asutam bat ban yap na ka benta junga bat jung pi kohan men ko para habangi pusan sapang kalanti ke bauturai ukhot yang abade pi banyaj bat kata kajungnya per kalanti kajunga kajung pi na kalanti ke baulakot bat kata kajung per jong kajung mut kajung perkhat kajunga bat kajung pi na kajung uturai kakhot kawere yang aya pi ken bamangi ngindon kata kajing kela ha kanai kasngi ha kanai kajing im kajungi bangim dei ban abla syai bangi dei bas nuthu bau jisu udei sisa kalanti bau dei sisa kata kajing sisa na ka banta kajing em kristan kajunga kajung pi omdon lenti omdon sing sisa su ha kane ka perthai ne ka bangila ban lap neng yo ban mat ha kajing em kajunga kajung pi laj no kalanti ka bau jisu ulahikai
kalanti jong kajing em Kristan kajing em Kristan kadai kata kalanti bat kajing shisha ka bau trai ula ai yang ai pi ladangi kwa banyo ya kajing em bom cukut ngidei ban ya kanai kalanti ka bau trai ula ai ban ngidei ban perkat ngidei ban kata kajing mud kom kata kajing mud ka bau trai ula ai yang ai pi habau trai Ukraine yang abadi piman kas ngidei ken ban pediang ya kata kajing kren kajing u kajing mud kajing perkat kajing em kajing nga kajing pi iwei paiwei kadai ban ya kom kane kal kajing hikai kajing u kat kom kane kajing perkat kajing u kat kom kane kaktin ke ba ula kren hanga bada pi lada shisha ni pediang ya kane kalanti kajing u lada shisha manga mapi ni peniadei kajing mud kajing i kajing em kajing i bat kane kajing mud kajing perkat kajing utrai ngin sayo kajing kajing kerku ngin sayo ya kata kajing suk beneng ke ba manga mapi ngi ap kmelanti om day tang kajing suk beneng hadin jong kane kajing embreu kajing na kane ke pertaihan rai ha kane ke pertai bamantaru ngin sayo kita kajing kajing kerku balai ngi syam jing balai ngi syam jinjar balai ngi yomat baro kine kajing susi kajing sngeu diau ha kajing em kajing nga kajing pi namar ba manga mapi ngim ya kato kalanti ka botrai ula ai yang abadi pi ban namar bangingiran kata kajing bomlaban pediang ya kajing mud ya kata kajing perkat kajing utrai namar ngingi ong ba kajing mud kajing perkat kajing ka per na kata kajing mud kajing perkat kajing utrai han rai ko han men ko para ha kanai kusngi ujisu khot wearing ip bangi dei ban ya kato kalanti keba utrai ula ai ya keba utrai ula kedau ya ke keba utrai ula hikai yang abade pi berkumjuru bangin pediang kai nadu kadanur ka junga ka jungpi ya kani ka tin keba utrai ula kren ya kani ka jengmut ka jeng perkat ya kani kebasisya keba utrai ula ai hanga abade pi kohan men ko para ngi de ban pan kan mau yala de man kapor ya kane kasam kabangi sajruai man kapor kasam kabangi duai man kapor ya kalanti jungmi kotrai to kedeu bato hikai pedin lenti yang ya bangan ya kane kalanti kabamala kedeu yang kohan men ko para tang lada manga mapi ngiyaj hakane kalanti kabotrai ula kedau ula hikai bat habangi ya pandai jengmut rengkat ka jengmut ka jeng perkat ka jenga ka jeng pi ka jeng em ka jenga ka jeng pi bat ka jengmut ka jeng perkat ka jeng trai ngin sayo ki bangi don kam ha ka jeng em ka jengi ani ro ya Jesus Christ